Ka seng samla Mawlai Pyllun ka la kyntu ïa ka tnat Public Health Engineering ne PHE ban buh noh la ka jong ki paip um na Mawphlang sha Mawlai Mawroh ha ka jaka ba don ka top um jong ka shnong ban khmih bniah ïa ka mat halor ka jingkyrduh um kaba ïai bteng ha ka thaiñ Mawlai. Ki nongmihkhmat ka SSMP ki la ïakynduh ïa u Chief Engineer ka tnat PHE ban pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingbym biang um da kaba ong ba kiba bun ki shnong hapoh Mawlai ki ïoh um tang arsien ha ka shi taïew. U President ka SSMP u Bah Samuel Biam u la kdew ïa ki jingeh ba ki nongshong shnong ki mad namar ka jingbym biang um, ka jingslem ha ki lad pynïasoh um ba thymmai bad ka jingnang kiew ka jingdawa hapoh ka thaiñ. U la ban jur ba ka jingdon jong ki paip um kiba biang ban pynthikna ïa ka jingpoi um kaba dap ba biang da kaba rat dyngkhong ïa ka jingshaniah halor ka jingdon jong ki paip um kiba la don lypa bad kiba ïasam kiba pynbiang um sha kiwei ruh ki thaiñ. Ha kane ka janmiet ka mynta, ngi wan ban ïakynduh ïa CE na ka liang jong ka seng samla Mawlai Pyllun. Ka jingwan ka jong ngi ka long ban follow up ïa kane ka jingwan, ïa ka jingwan ban bud, jingwan ban pynsngew jong ngi na ka liang jong ka seng, na ka bynta ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Haba ïadei bad ka dei ka water problem hapoh Mawlai. Te ka jingwan ka jong ngi ha katu ka sien kaba nyngkong, na ka liang jong ka office, na ka liang jong CE ha katu ka por i la kular ïa ngi ba ngin sa khot ïa ngi na ka bynta ban reply ïa kane ka jingwan ïakynduh jong ngi ha katu ka por. Hynrei kam shym la poi shano shano ruh, dei halor kata ka nongrim ngi wan ban ïakynduh biang mynta ka janmiet ha kane ka office jong CE ngi la ïoh ban ïakynduh biang ïa i. Bad ka daw ba hi ka jingwan ka jingïakynduh jong ngi ïa i, ïa i Chief Engineer jong ka PHE ka dei halor ka nongrim ka long ba ka dei na ka bynta kane ka water problem hapoh Mawlai. Hooid mynta ïa kumba ka long mynta phi la sngewthuh hi. Ha ka por lyiur kumne ka um ka pahuh um la pher than. Hynrei ngi thuh phi ka daw trai jong kane ka jingwan ïakynduh ka jong ngi ïa kane ka wan ïakynduh ïa i CE ka dei ba katkum kane ka shithi kaba ngi pynsngew ka long haba ïadei bad kane ka jingdonkam kyrkieh jong ka shnong Mawlai namar ba ka daw ba ka long ba ka shnong Mawlai jong ngi ngi thuh phi. Kane ka haba ïadei bad kane ka house connection ne ka Mawlai ka ïoh um tang arsien shi taïew. Katba kiwei kiwei ki shnong kiba dei shabar ka shnong Mawlai, ki ïoh um baroh shi taïew lynter bad step bad miet. Te hynrei katba u pipeline u dei u juh, katba ïa ka pipeline kaba dei shapoh Mawlai ki pynduna shapoh Mawlai, ki pynbun sha kiwei ki shnong. Ngim tip halor kano ka nongrim. Kaei ka daw ba pynlong ïa ki ba kin pynduna kumne. Dei halor kane ka nongrim. Bad ka point kaba ar ka long ba ka shnong Mawlai ka dei ka shnong kaba la heh. Ka house connection kaba ngi la khmih lynti la slem ba ki nongshong shnong ki la pynsngew bha ïa kane ka house connection. Kaba haduh mynta namar ka lam bakla mat last ka dei ki snem 1997, 98, kumta ter ter. Naduh kata ka por kam don shuh ka house connection. Te haba ngi wan ban ïakynduh hangne ki ai daw ba ka jingduna palat jong ka um. Hynrei ngi ka um ngi thuh phi, ynda haba ngi la wad, haba ngi la tih bniah ïa kane ka kam, ka long ba lada ka don ka jingai, ka jingsam ïa ka um kaba long ryntih ne, ka Mawlai wat ïa ka house connection ruh kin ïoh. Lem bad ka jingpoi ryntih jong ka um hangtei hapoh ka top jong ngi kaba don hapoh, jong ka PHE kaba don hapoh Mawroh hangtei. Hynrei na ka daw ka jingduna jong ka um, ka pynlong ba ki nong Mawlai kim ïoh ïa ka house connection ruh. Bad kata ka jingpynduna ïa ka um ruh ka long ba ha jaka ba ngin ïoh lang kumba ïoh kiwei, ki pynduna ïa ngi, ki pynbun shawei, dei halor kata ka nongrim ngi ïoh tang arsien shi taïew. Bad ki don ruh ki jaka jaka lei kiba ki shnong ki shnong ne ngi thuh phi kaba ym ïoh thikna ka um ruh. Te ki don katto katne ki shnong kiba ngi lap da ki jong ki khmat kiba ki ïoh um tang shisien shi taïew, don ki khep ki khep ba kim mih ruh ka um. Dei halor kane ka nongrim. Mynta ka sngi ngi la wan ban kren da kaba shai ba lada na ka liang ka department kim shim khia ïa kane ka mat, ngim banse ba wat ban pynsngew sha u MLA jong ngi ruh ba un kren ïa kane haduh ha assembly. Te kum kine kine namar balei ngin hap ban pynsngew ïa kane namar ka dei ka jingdonkam jong paidbah. Lada kiwei ki shnong kiba long shabar ka shnong Mawlai ki ïoh um, nga ong ïa phi kumba lada pynshai mynne, ki ïoh um pahuh, balei ngi ngim ïoh. Ngan ïathuh ïa phi ka daw ba sa kawei pat ruh kaba pynmong ïa ngi ki nong Mawlai ka long ba wat ïa ka bai um kaba ki nong Mawlai ki ju siew ryntih bha. La ki ïoh um kane tang arsien shi taïew ruh ne, kaba mut phra sien ha ka shi bnai ruh, hynrei ka jingsiew ïa ka bai um ka long ryntih bha ki nong Mawlai ki siew beit. Hynrei ngi tip ba kine ki shnong kiba shabar ka shnong Mawlai, ki siew kajuh hi ka amount kaba ki siew, kumba ki siew ki nong Mawlai. Hynrei ki ïoh um pahuh, kim donkam hi ruh ban thied. Nga ngeit ba lada ka um ka pahuh, ki dei ka house connection ka pahuh ne, wat ki nongshong wai jong kito ki briew kiba don ïa ka house connection ruh kin ïoh lang hi na kane ka um kaba ki ïoh lem bad ki trai ïing, lada ka um ka wan ryntih. Te kane ka dei ka jingpynsngew jong ngi bad ba ngi la kren shai mynta. Lada na ka liang ka department, na ka liang jong ka office hi kim shim khia kane ka kam, kim banse ngin shim bad kawei ka lad ka lynti. Kata ka dei ka jingpynsngew ka jong ngi. Bad na ka liang ka jong i CE i ong ba in sa khot noh, in sa reply noh ïa ngi ïa kane ka jingwan kynduh jong ngi ïa i da ka shithi. Bad da ka shithi, bad in sa khot shen ïa ka meeting na ka bynta ban pynbeit ïa kane ka jingeh jong ka shnong Mawlai. Hooid ki ong ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong ka shnong Mawlai. Te hynrei Mynta ki ong ba kin sa shim khia ïa kane ka kam, ba ngin ïa ap ïa kata ka shithi kein. Ka long kumno bad ngin ïa ap ïa kata ka jingkhot jong ki, ka don ne em kum kata ka jingkhot, kaba lada kim lah pynurlong te ngim ban siew. Namar ki bun ki nongïalam shnong ki tip ïa kane, namar ngi la dep ban circulate ïa ka shithi kaba ngi la dep wan nyngkong ban pynsngew. Kiba bun wat ki nongmihkhmat jong ka shnong Mawlai ruh, MLA, MDC, ngi la dep ban pynsngew ïa kane. Te ngi ngeit skhem ba kane ka kam kan urlong bad ngi ap tang ïa kata ka por ba ki lah ne em pynurlong. Namar ba nga ong ïa phi ngim kwah ba kan long partial kane ka rukom leh. Lada sha kiwei kiwei ki shnong kiba long na ka shnong, sha baroh ka shnong Mawlai, tang na ka daw ka jingtuklar jong ki nongmihkhmat lane ki heh ki haiñ ki ïoh pahuh ka um. Long ngi tang na ka daw bym don pressure long kin shu leh shiliang, ngin ym lah ban pdiang ïa kata. Te ngi kwah ba ka kam kan urlong, ngi la wan da ka lynti kaba dei, ngi la wan on table, te ngi kwah ba ka kam kan urlong na bynta ka jingdonkam jong ka shnong Mawlai. Bad ngi kwah hi ruh ba la kumno kumno ki nong Mawlai kan urlong noh kane ka jingangnud jong ki nong shnong Mawlai, khnang ban ïoh ïa kane ka house connection. Lada ngi la dep pressure ïa ki ba ki dei ban thaw ka lad ka lynti ba un wan da uwei pat u pipe ba long thik separate tang na bynta ka shnong Mawlai, khnang ba ka shnong Mawlai kan pahuh um. Ïa mynta nga ong ïa phi ba dang slap kumne ka um ka biang. Hynrei lashai por tlang ngi dei ban ïoh enjoy lang kumjuh kumba ïoh lang kiwei. Kata hi ka dei ka jingangnud ka jong ngi, bad ngim kwah ba ong phi kumba la dep ong mynne, ngim kwah ba kan long partial kane ka kam kumba long lang sha kiwei pat ki shnong. Kata hi ka jong ngi. Ngi la dep pynsngew ïa kane. U don uta u pipeline uba dei u main pipeline uba poi ha kane, hangne hapoh, ha ka lain assembly. Dei na lyngba uta u pipeline, u don uta u dedicate line uba kin hap ban install thymmai. Te ngi kwah ba ka um kaba wan hangta ka dei ban long ïaryngkat lang bad ka shnong Mawlai, ka dei ban ïoh lang kajuh ka distribution, lehse kan lang kham bun namar ka population Mawlai bad compare bad kine ki shnong shane shaneng, nga ngeit ba ka shnong Mawlai ka kham long double ban ïa kito. Te lyngba uta ki ong ba kin sa solve ïa ka problem lyngba jong uta u pipeline. Te ngi hynrei ka jingangnud ka jong ngi ka long ngi kwah ba un wan separate pipeline ba kan Mawlai kan long beit thik ka marwei beit. Ka meeting kin sa khot hi na ka liang ka department, ba kin sa reply shuwa namar ngi la ong reply shuwa ïa ngi, kin sa reply ïa ngi da ka shithi, te ngi ngin ap khmih lynti shuwa tang ïa kata shuwa. Lada kam don te ngim ban siew ba lada dei ban pyndonkam ban hap ban ïalum lang ïa ki nongïalam nongsynshar shnong, ki rangbah shnong jong ngi, lane nongmihkhmat lane wat ban pynbor ïa paidbah ban ïadon lang shane ban ïa pynsngew ïa kane ruh, ngim ban siew, ngin hap hi ban leh ïa kata. Namar ka dei ka interest jong ngi, jong kawei pa kawei ka longïing. Phi la sngewthuh ïa ka um ka dei ka basic necessities jong kawei pa kawei ka longïing, jong uwei pa uwei, jong uwei pa uwei u briew. Kata hi ka dei ka jong ngi.